Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shong. Hado mentah, kila don daki hajar teli kilong Ïing hakeleng ke sor Shong. Kiba dang hap ban set kut shua yala de shipor hapo Ïing na marba ki hap ban boat bait boat renti kat kum gajing betha jong ke sorkar bagi day ban penjengai shua yala de na ki weipat ya mentah shipor nakadau bagi hap ha katup jong kito kiba dang don hap deng gajing bishar benia katanat kakot kakia. Hagani kapor bagi hap ban set kut yala de hapo Ïing kaba omlong shu yaki ban mi shabaru ki mi gijing keli na ei ki yok bam. Mano ba penbiang Marbam yaki. Kakanhon jong ka Batesi TV kala Leit ban wat jing tip mano ba penbiang bam yaki tegi hajar teli kilong Ïing na marba kamlong yaki ban tur syaki dukan ni wat tang ban mi na Ïing la jongru. Haba wat jing tip halor kani lalap bala penbiang Marbam yaki ni kilong Ïing daki arteli ki kenhon ki ba Leit ban Pynpoi bam Manla ki Thliew Ïing bat kini ki arteli ki kenhon ki day nari bat ka Intown. Ka nari kadai ka baju shim ya bentaban penyayo ya kadut ka baya trailang bat ka East Coast Sales District Milk Cooperative Union Limited kat ba ka Intown pat kadai ka baya trailang bat ka Mega Mart ka baju le ya ki online shopping henrei namar ka jingdon ki long Ïing ki bahap ban sha set kut yala di lani ka baki ong ka home quarantine kala don ka jingkerpat na ka sorkar ya kini ki arteli ki kenhon bakin shim ya ka bentaban Leit Pynpoi ya ki Marbam sya ki Ïing brio namar bakini ki arteli ki kenhon ki la don pa ya ki brio bat baki deiru ki balamlien ban trei ya katai ka kam ban Pynpoi mar sya ki Thliew Ïing jong ki brio mar ki bagi ai ki long ki bala approve na sarkar ki mar ki gidan arjat ki paket kain koi ki hard ration itu ki mut ki khau ki sini ki dai ki melu ki slasha ki umpiang kinu ki bagi dan kam ki brio ban im te ni ai bagi jor da jor ki long ki paket ki dan sasan jat ki jor ni ai lang mat kita jadi ni kadai kita ke Chief Minister care paket. Kakam jong kini ki arteli ki kenhon kalong ban Pynpoi ya ki Marbam sya ki Thliew Ïing brio ki bakan tup na do ukhau upan ki sini ki mlo ki piat umpniang slasha sabon ki jor bat ki weipat ka sorkar ka penbiang ya ki tegi arkanhon tangki Marbam lani ka pisa bakin tiet nrei ki habban song kat kum ke jing betha jong ka sorkar bat ka jaka ban Pynpoi ru ki yo da ka jing tho na ka sorkar bat ha ka wei ka song ki penbiang lut ya ki Marbam baro bat ya ki badon hapo ka sangut ki ai shisong kat ba ki badon palat ya ka sangut ki ai arsong ki brio ki batrei ya kane ka kam khambon ki dei ki basutrei monsngop ha nrei ka don ka jingsiu ya ki kali ki ba Leit Pynpoi sya Ïing brio habala poi ha ki Ïing ba ki tmu ban Leit ki shubu hakmat khrdop Ïing bat ki la Leit no gune ki Leit sya ki Ïing jong ki brio ki gidan ki family kum to hagoi ki family gidan gidan marwei dan gidan arngot dan gidan sangot dan gidan shipongot gidan ki family gidan hadu arpongot do tingi ile hakata kam ba hapo sangot kiyo goi ka paket pelat nak sangot adu shifongot kiyo arteli ki paket te kalau entah ka kiyo kata kom kan kat nang bun brio kat kinang kiyo ki paket kan hakasngi ke beningkong isang kumba cispa arfongot ki family te hakasngi ka baar pada ki poi kumba lai spa ki family tambah kidan hadu ndru spa tam ki family te kanang sak backlog te nomor ba kanang simpur mafin lum iki mar fin pak iki sah setiap hi baka dan kini ke lockdown ban yo iki material ke kam slam te ke bangilak menta kalau kat bangilak ban yo nginang pak nginang pak kat mang yo nang pak nang pak ngilak antar kam kan te kenang don ke backlog kumba lai spa menta te nginang create chu ki jaka bakin pak gini koi gede hang ni koi gede hang te hamudrina bat kedan koi sepo nongra itu ki lightly ki bakin pak iki item hagi paket sentuh Malik sam keleng-keleng ni kwil nanti kini ki ars ni lai sini menangwan
Sisngi ngin pak kumban nyung spak sanpo. Ras pak paket bangil isam di gijo i sigilong Ïing berafek ngilong. Affected lah kena quarantine kan. Fi average koi ke paket ke Shong ke Kia kuma khatsan hadu lai 4 kilo. Ïing ai si 4 kilo khao. Kani garasian gari namta khat saus ni. Ti si 4 kilo khao bat kumta hi dang duna gi ma. Ni ai du ki sabon sum, ki sabon kleng, na ki musli, ki musla, ki umpniang, ki pian, ki pan, ki khao, ki slasha, ki sini kita ora khagi kimbiang. Ti kidan hak tu ka paket kidan khat new jaj ki item. Bat gijur dah. Gijur kat bengi yo. Te ngiyelek hi kumta sausan item gijur bang in sam sini. Segilong dia. Mentang inang lek nang sor Shelong, te ngila asdang bat kini ki kapsor ru kum setesha meliam blok dan ki jaka meliam blok ki. Senong satu ki belong affected dah kan ni. Te menen bat menem step ginang pak ceri bohoi district ru. Itu ya kajing sam ikin lek ki DC. Ngilai ya bapimbiang ini giman ngilek menginang ni bat ki item. Ya, ngi ba kibun ha gini ki kali sok nari ya na surat ki jono gitu ki kali jong kanari ni gitu ki private ki kali private ki ba volunteer banyarang akan ni kapor fi ngisiu ya kiru fi kijing siu kalau hak ta rekam ba ngilaong lupa na do pasdang kane kadai ke social work ke bangin terekam kamdai bangin im na kajing kamai na kan ni kam tinggi iban susu iki ba kajing siu kandan tambah kim dei ban kemi lenti ba kajing siu kan long kumba suk ke partai kan kham kim namar kadai berakhai ban yarap iki pak ba ti kajing thu long kata tikiru ki su thu kata bagi sawan kadai kajing wan jong ki kadai ke wan ke mon su ha jong ki kam dei bangi pen bon bangi kam dei bangi siu ke pisah ko ba he ba pli ngi ong kum kini home delivery kum kini ni ai san phu tung ka goi ke delivery Tiba nak cheese ni gila bandel lebar kumba arfo paket Tikin dia tang siaja. Ndai bro cheese ni gidan hang ne bat ni bada. Tinga ngasu ba ke monsu ba jong ki de banyarap hakan ni ke por ba kim kum de ke nomor bun kim trek banwan. Por mi sedang gini kam du tang diap ngot ki brek ba trek banwan. Ya tieng ya kan ni. Tis tang gini ki volunteer ki ba trek banwan hak to ke por. Wat dien bakal ami ni ke jing pang hang ne ru. Bon kim tidak coba wan, yang ingin sangat nomor haji kim syak so. Kidan gisnang ki baong ba, lami sisir wat wan so. Ketika sistem haji ngi menteri gitu kam tang. Menteri gini dah kemon so bah, bagi orang ingin wan ba. Tinggi pedang kumi kita ki beliau kan, panirap lam yang ngi phone ye ki, tisin ngila kontak iki yang pek nginan ra kabam, kini ki Marbam ya fi. Inbu Ahmad Gate yang fi ni Ahmad Lingkang yang fi, sami sawan sim gitu. Dan gibre gi bakloi ban lai ta don gibre da gi artatien te teng teng haban pen sutu iki tambah kajing pen sutu kalau ngila ong lupa iki gibre jong iba kin yang ge jeng ai kin de benet temta gibre glas dang sutu kalau khamsuk ker kam ai ru kai mendan kam bana ya kendu ya ki tikla sutu tikla ong ni bu no hang to kanu no ke jaka ka ba biang yang bu hang to ngi sawan sim ti bu hang to ki sawan sim ki tambah la identify ini gibre da gi de gi ai kai mentang deliver tang hai gini ki home quarantine jong ki brio individual kum to kan gini home center tang asra kedan da kawai ka bale gitu nama ka to kalau bal baik mo si jaka ki Pynpoi baik ka to ma ni beda ngile haman ki Thliew Ïing ki belong affected tang ni
Kini gi Marbam di kiwan keleng-keleng kidan gi nagi nongrap na boy kidan nagi nongrap na kini gi tha West Kasi Hills. Kat ki bawan kom tengi pediang ni kan. Maki asa kini kota rang ni te. Kita gi beli parma sehingga ke brio. Ha kita gi lek pasi ni jong. Tama fi ya kita urang ira ong iki na Marba kidiwan biang ke Jakasa. Ong ira penting kenai kata kan. No kimla balik Ïing ba kin ya salang ngoro. Kita kala final kini kali menta jungi ayu tu PPE. Set ya ki set makin diam. Kan bikin ya dai dia kan. Mengingim tiap ki beri ki ba kumno ngini kendo. Dekaju ngile ini ki delivery team ki ba ki beli sam ya kedut keleng-keleng mo. Ini persangkat bala ba kan long kan biang gerkom yang kanang ba. Ki la dia ki num yo itu jingpang ya ki we ki mde benten bet kan.